ngadap da kejingkimen sa isien ni kapor ka mamenta ya ka bang ayo ban ya kren bat phi bat ban hikai ya phi na gaktin ka jong Blei balei ba ngi hikai nang ni ya gaktin ka jong Blei ka daw ka long knang ba ma phi kum ki banget ban ma phi kita ki balong ka met ka jong Chris pindon ya ka Nongkhryiem ka baskem ka babel ke thu ya kata bat ngi haban snow ya gaktin bat ngi haban le ya ka gaktin mdei tang bu snow klem le ne snow klem nget han re habangi snow ban nget ru ya gaktin ka jong Blei but you seen utau bu snow bat u bale le ne uta u banget ya gaktin u long tau breu ba start ong Jisu ya ka ba utai ya ka ta ka ying ka jong halor mau siang today hing ta ka babel ke thu bo Jisu ong ki slap kin wan ki jing shlei kin wan but kin wan ru kita gile ki babe han re lada pilate ya ka ying halor utau mau siang jagat ba jalong kat balong ka ying jong pi kan yeng kane ka ya thu ba kane ka kren balada filate shi sha ya ka ying ka jong fi ya ka Jingngeit ka jong fi how Jesus Christ ubulong mau siang ubulong ka tien ko amno fi kita ki bombardments lane kita ki jingkeli kita ki jing hikai lane kita ki jing pen ki ya kata ka Nongkhryiem jo ka Jingngeit lada ki wan kita gile ka tien ka jong Blei ka ong wat sha bon sha pen kenting fi da ka kom kita ki kena Rito ai ba ka tien ka jong Blei kan penrang ba if ya ne ka sngi pi snowy ka tien ka jong Blei ka tien ka jong Blei ka long ka taken ka Nongkhryiem ka baskem ya pi lada ki wan kita gile ka jing pen snow gile jo ka jing hikai gile ki jong ka jing pen ki ya kata ka Nongkhryiem ka Jingngeit ka jong fi lada fila tip ya ka tien jong Blei ba fila nget ha ka ne ka tien nan wala pen ki shu e pi ba tien jong Blei ka ong kum ta bo Jisu ong jar uta bu yang ne hado ka bakut uta on yo la em ne kum no lada fi ai ne hagak tien ka jong Blei fi le ai ne ban nget hagak tien ka jong Blei tadeng ta kwa abno fi ni ka sngi kwa ban hikai ba ka tagalong ba nga don haka men sim ka jonga ba ka don ka men sim jonga putrai ong ba gini ki sngi kin wan shibon ki jing hikai ki ban pen ki aga Nongkhryiem ka Jingngeit ka jong fi ban pen ki ya ka ta kar kom nget ka jong fi shapang ning kok e bet ka dei shapang u Jisu ba ki breu gini ki sngi ki ong bo Jisu umdei u Blei u Jisu umdei u trai u Jisu umdei Wei ru udai tang u ordinary man. Ne wei na kita ki nong yalap. Ne kita ki nong ya thok lopa u bakrao ne wei na kita ki nong hikai. Henrei umdei u Blei. Ngi hikai ya kan ke Jingngeit ka dau ka long. Ban pen scam ya ka Nongkhryiem nagak tin ka jong Blei. Bau Jisu umdei tang bau dei u breu. Henrei udei ru u Blei. U balong u kon jong u Blei. Tadeng ta ngi wanra ka ki Jingngeit ka long da ka bang wanra ka testament ka berim. Ban kumju ru ka testament ka Bathamai. Man pet ya ka Nongkhryiem ka tien ka jong Blei na ka testament ka berim ban pet ru ban pen shong Nongkhryiem ru ya ka Jingngeit na ka testament ka Bathamai hagani ka sngi na kwa ban hikai ya ka ne ka waipat ka Nongkhryiem ba kata ka long ba u Blei udei u Blei u ba pen ya kita ki bayap ka babel ke thu ya kata ha ka testament ka berim u Blei u kam ya ladi ba udei u Nongpynmihpat ya kita ki bayap tu ngi pulih ka ne ka por ka tien ka jong Blei ba kata ka long na ka kitab ka ban kong Samuel kalau nong ban ar ka dekat ka ba nreo ka babel ka ongkum ni u try u penyap bat u penem u penher ma u shaka jingtep u penmi ru ma u penher shaka jingtep ba de ma u ru u penmi ya u kamot ba penmi ya tau bayap ka babel ka yatu ba ka testament ka brim ka pen scam de u Blei u ba ai ka jingim ba u de u Blei u ba shim ya ka jingim ba de u Blei ba penmi patru ya ubreu nakata ka jingyap ka jong o talang ipat ya ka testament ka Bathamai mdan da way pat ubreu bala ban kam ya kata banganga day kata ka jingmi pat ban ka jingim udai tang u Jisu u ba kam ya kata talang ipuli ya kata no Yanes kal nong ba khat way ka khat arbusan u Jisu u kam ya kata o ngalong manga ka jingmi pat bat ka jingim de uta u bayap un empat bat uta u ba im da lele ru onom yap shu lano Jisu kam ya kata wa ngalong manga ka Jingngeit bat ka Jingngiem de ngalong manga ka Jingngeit bat ka Jingngiem de tadeng ta Ukraine ka ni hagata ka sngi ya ka wa Nongpynmihpat ya Lazarus baro kiong Lazarus mdan jikermen shu namar la sausngi uladon hagalom jingtap kiong ba ulapot u Jisu ong Nongpynmi ya u namar ngadei manga ka Jingngeit bat ka Jingngiem ukam ya de ba u de Blei ki ba sngap hang ta ki sngo thu Pleng u Blei ka testament ka berem ong adei manga abo Nongpynmihpat ya u
Jisu ang hang ni ngadai manga. Blei uban penmipat ya uru. Nakata ka jingtap bad dasisha. Mdai tang bau syukran henry proof yala de. Baula ban penmipat. Yau Lazarus nakalom jingtap. Uang usuang bet Lazarus mi nakabayap. Lazarus umi la kami nakalom jingtap. Puli ni kalnong bakhat wave na gospel ka jong yanes ngi ya ka kamba ka bau try ule ya ka bau no bre umla ban le ya kata udai tang Blei ubala ban le ya kata ban penmipat yo bayap Jisu penmipat hot ya Lazarus ka babel ke thu ba ka don ka khon ka jong Jairus ka bala khat arsnam ka ne ka khna ro ka layap re Jisu embiang ya ka babel ke thu ya kata ru bau Jisu penmipat na ne empat ya uta ukhon sa ka re kun thai ubalayap Jisu mdai tang si sien ule peleng lai sien penmipat ya ki bayap bat ka bakhat du ka long ba mauru hadin ba ulayap umipat amen barum dan uno breo ni ka perthai na ka history jong ni ka perthai kila benon ki myth na ni kila benon kita ki khana puriskam ya ka bam dan ka no ka proof henry Jisu mdai tang ba usulong ubashu tip na ni henry ude historical figure ude breo ubadan sisha Blei ubadan sisha ya ka ba ulayap bat ulamipat haga sngi ka balai haga bor bat haga buram ka jongo namaruang ngalong mga ka Jingngeit bat ka Jingngeit tanai ta ka abanong ifi Jisu de Blei namarukam yala de bo ulong kumta ngine dwai ni ka por manta try nga aingo yeme bangyo ina ka Jingngeit ka sngi mede me ko try ka Jingngeit bat ka Jingngeit bangin yaro ka kerteng ka jame try bangi tip ya ka ni ba mema nga Blei melong me ka Jingngeit ba ka Jingngeit men penmipat yang iko try hada ka sngi ka Jingwan ka jome ladangi la yot hia haga Jingngriu ka turoy angel rang ba ngin mipat haleluya ba kita ki ba im try bel de bi thu lo pa kita ki ba im kinom yap shu la no ladangi dang im haga por ka ba mewan nginom yap shu la no kita ki bala yot hia kita ki bala yap kin kepat kin impat bar kita ki ba im kinom yap shu la no try nga aingo yeme ba me kren ko try shapang ka jingrong no ya ka ba me malakular ba da shisha ko try kata ka sni kal ajan ai begini khon ki jame ko try kin nget haka tin ka jame ya ka ba me ko try meladep hikai ka ba meladep ya thu lupa ba kan ja kumta ba si sin mela ya thu lupa kan ja thik kumta ngadwa yang kerku ni ki khon ki jame try kin pen kre la ka jong ka Jingngeit ba ginum nget aka jing ya thu khana jong nore haka ki puriskam ki ba jong nore ka ba shu hikai da nore na nore khlem kan Nongkhryiem khlem ka jing pen shisha Rai snongo me ko try me kren ba me pen shisha la de amtang ba me shukren me pen shisha la de me proof la de me de shisha uta mani me ko Jisu namar me de Blei ba de myo ka jing ro ka jing mani try me pen em shibon ki men sim ro ka sngi ko try me man ko ka men sim kan jat no kita ki ba senjor ka Jingngeit ka jang ki try men pen scam ka ne ka sngi kita ki ba arta tien ko try men iPad ya ka Jingngeit ko ma mela pen pau ya la de ko try Thomas ki yo ka Jingngeit try men pen pau ya la de ro ha ki ba bon ki breu ko try ki ba nget khnam ba kin yo nget ha me ko try nga dwai nga gar ko har tengu Jisu amen praise the Lord try na gar ko yi try nang ai bor fi unang pensle ya fi ni shakri Jisu ubalong Blei bo penmipat ya kita ki bayap Jisu bo penmipat ro ki bayap ya la dir la mipat un penmipat yang ngiru la dangi ngi layap bala dangi dang em un rong no yang ngi ong ka tien ki jong Blei un ka khu fi unang ai bor fi ngai au ne Jisu wat nom arta tien ya kita ki Jingngeit ki ki bo pen ki le si yo ki wan yang asyik pen krek lupa ya kini yo ki wan ha ke Jingngeit ke jong pi to fin yang scam ke la da don pring jo fi bla sha pen ki ru ti yang scam ha ni ke Nongkhryiem na ka tien ke jong Blei ban ngai bo Jisu de Blei tran ko khoi fi yang sikin do pat khle shibun amen